kan ik jukerish bekui tong in duai nagabenda mevan star silvers nong siang ba in light na ka jimmen sao ba niyo ka jingkhoi jingkhia duai nagabenda Emilia Savian bat ka jingdumu jongi duai nagabenda walking karbani badon hapadenga jimpanga jingshitam bat kumjuru nagabenda Dina Mary nongkar bat shembarlang nongkar bakini yaga jingkhoi jingkhia duairu nagabenda Enosha Alexius Kongsni beni yaga jingkhoi jingkhia duai nagabenda ka jingjatait bamjukut mensiam jongia tiar sing shadap duairu nagabenda ka jingkhoi jingkhia jong banshanlang nongsbu duairu nagabenda Loriana Mary Angela Kahit barake yagasngi ka jongi mendagasngi Lai spa lai kundai. Kumbale kaskeshawa, iyawan shalekoma, iyawan iskanyame, umpolio changkajima, shaduan. Kohiman ko para tongin sango yaw jisu nagabinda ka nega step baula kring yangi baro shaka sinda jongu lemba ka nega kinia ka kriyam bakuit tongin vanra ika jingdumu shimet hau jisu bat kum juru ya ka jingdumu jongi ba pangi ba shitam ki ba karpat yangi ban duai nagabinda jongi ki ba don haki hospital ki ba don hapadengi jing shitam ba bun jait ki vanra ki baro shau jisu ha ka nega por i duai ru nagabinda baro ki ba don hapadengi jimpen kare ki exam ba pair baka bor jisu nang tray kam halo jonki idwairu nagabinda ka inner healing retreat ka ben stang na do minda kasni idwai bangiaiti abahor ki kon ki bawan shimenda bat ki basa mit hangne paralaisni ben shimenda bat puson ya ka tin utrai ben duai idwairu nagabinda baro ka perthai baka don ga jingya terlik bat ka jingsuk Idwai nagabinda baharo ki nong India bat ki veru ki bela yap ha Kuwait kamda me na India don saupo lai ngut eye kila yap na mar ka ding bangin duai nagabinda baharo ki inga sangi bayam sosi halar ka jingdu kindikin san jongi bait batoin jongi ha kertang oppa baru khon baru men sim bakuit Amen. Kajinga e jongo trai jongi u Jesus Christ bat kajingi jongo blai lem bat kajinga sulak jongo men sem bakui kindon rengka bat pi barra bat piru ko himen ko para tongin snap jar hakadonur kamen sem jongi bandup yosngo yaga sur jongo trai ba kran hangi baun kadau hangi yaga jingdu na jongi yagi pop jongi yaga jinglong kaba khanglahat yangi ben ishir hem ya jisu baroki pop kalong ka jinglong kabakang lad yangi bandon bar jisu ban kongu jisu ban shashkor eka sur changu in kuslai halaga donur halor baro kita ki jinglong ba persha yaga sain dur ka changu balai ha po jongi jisu be map yangi site kud yangi bangilong ki ba shashkor yame Pangilong kiba kongo ya meman ka kerlik mat nga plam ha ublay badon por baro bade happy ko himen ko para bangalale pop shibun e da ke jim parka braki tin da ki kam da ke jingle kalet
Daka jingle palad janga. Daka jingle palad janga. Daka jingle palad bakara e janga. Namar kata ngakarpat yakamaria bakoi. Kabayaisa katisoti. Yaki angel bakiri kui. Badia pi ko himen ko para. Bendoai nagavinda janga. How try ublay jangi. Ublay badan bor baro ni sene yangi. Barendala map igi pop jangi. Unyalam yangi shaga jingim bam jikut. Amen. To nginia duwai. Iduai nagabinda para kajing tumu shime jangi. Ai baka bor jisu nampau haga jingim jangi. Haki inga sem jangi bawun shimdi pura ingi. Duai nagabinda ka inner healing retreat. Babaro ki bawan shimbinda. Kini amashisha yaga jingi du jisu haga jingim jangi. Jame uba imbatsen shar renka badme. Haga jingelang kawe jungamen siem bakoit. Ublay junam la junam. Amen. Kajing pula nak kita panikong jong kisim. Hak to kisni wali jau lapoi. Halum hau horep ulum ublay. Ula lech chakaway kakrem. Padula sa mit hangta. Barhakmi kakten utrai kelawan hau. Te utrai ula ong. Kimi bad yeng bad lech yeng halor ulum hakmat utrai. Barhakmi utrai uniyat najan. Barkal erba kabajur kalawan jenrat ya kilum. Barkalapan pat lingkot lingkai ya kimau siang hakmat utrai. Nrei utrai syamladon hakal er. Barhadin kal er lawan sa ujumai. Nrei utrai syamdon ha ujumai. Barhadin ujumai lawan sa kading. Nrei utrai syamdon ha kading. Barhadin kading lawan sa kajing sawa kabajem jai. Haba ulelija ulay sngau yaka ulatap pila kakamat da kajan kup jong u. Bad ulami nangta bad ulay lek yang hakamat kakrem. Te hakmi lawan kaway kasur hau. Bad kalaong pile ayu hangne ko alija. Ulaong ngada sngau bukho na kabanta utrai. Ublay kipat. Namar ki Israel kilalendet ya kajutang jongme. Kilapan tua ya kaduan jongme. Bat kilapan yap ya kinu ya tulupa jongme da kawadlam. Nga satang mangahi ngadang sa. Bat kiyawat ya kajiim jonga pansimno ya ka. Te utrai ulaong hau. Kino lepai syakari kenja Damaskus. Bat pitang syupoi hangta pinpen sle ya u hasil won long sim kasaria. Bat ya u jehu ukun un nimshi pinpen sle won long sim ka Israel. Bat pinpen sle yu Elisha ukun ushapat uba na u Ebel mahola uba long unu tulupa hakachaka jongpi. Kaktin jong turai. Nyel spatsa. Nyel spatsa.
kor ka tien jonga ngai thu ya ki ba ki bot yanga. Utrai undon rengkat bat pim. Ringkat ba biru Kajimpuli na ka gospel bakuit kat kumu Matthews. ka burang habib. U Jesu ula ong ala ki senran. Pelayus ngo bala ong pin klim. Nga pat nga ong hapi. Jaru ba peit ia ka kende da ka ba kwa brai ia ka ula laklim lupa ia ka halaka donut. Kunda lada ka kamat kamon jambi ka ple pop ia pi. To cloud no ia ka but to bread no. Ka kambha papindu ka we ka da kot met banya ka ba ka met jambi baro ka we kan sha bread hapo dujok. Balada ka kti kamon jambi ka ple pop ia pi. To ot no ia ka but to bread no. Ka kambha papindu ka we ka da kot met banya ka ba ka met jambi baro ka we kan sha bread hapo dujok. La ongru kat uba pelait no yala ka tengah to unai haka ia ka kot ya pelait. Nga paat nga ong hapi bakat uba pelait no yala ka tengah ngam keren hang ne siya pangkito ki basu yesong top upelong nong klim ia ka. Badu to uba ya poi bad kata kabriu kabala ia pelait uklim. Ka gospel jong utrai. Kajiyaro yamegu grace. Ko himen ko para bait hautrai Jesus Christ. Minta kasngi u Jesu u hikai yangi ivei pa ivei shapanga jinkardor jongka jingpoika poiman bat ka jingkuit jongka jimpoika poiman. Bat hakaju ka dor u Jesu kadau hangi ya ka jinglong kaba persha ya ka jingkuit jongka jingpoika poimen ne ngila banong ya ka sakrament jingkendiu kurim. U Jesu kadau hangi lai jait ki pop klim hangne kabala ban pentingit ya ka jingkuit jongka poika poimen. But kabinda banyingkong u Jesu keren kalong ya ka jingkelim haka met. Nangdaw Jesu ong ya ka jingkelim haka donut. Banangdaw Jesu ong ya ka balay kalong jingkelim lempa ka jimperlay tengah. U Jesu kot ya baro kine laitili ki jinglong kalong ka pop kelim kabakta ya ka jingkuit jong ka jingpoi ka poimen but jingkuit jong ki ingasem jingkuit jong ka sakrament jingkendi kurim. But hakabai ninkong habau Jesu ong uno uburiu ubadon jingyade habar ka poimen ukelim ne ka kelim. Habau Jesu keren ya ka nega benda ngideben sautu hakat kum ga ain jong ki ju kamda me kababatai haka kitab Deuteronomy ka keren bakano ka kende kabadon jingyade bat kinu ki briu kalong ka pop kelim henre bon gi benda ki pelait yau shinrang na ka pop kelim ladau shinrang uba shongka shommen ula yade bat kano ka kende kata ka jinglong kim shimla kain bakalong ka pop kelim henre Jesu pat uwanra
ya ka jingikai kabakam janai ban hikai baro arngut kinde ba shinrang kidon kaju ka kerdan omde bandon kano ka jingle shiliang kabayade bad ka jingikai halor ka poi ka appointment badu jisu dam penjanai shushu badu dam kindiu ya baro arngut shakaju ka kerdan kabayade bad ka poi ka appointment haka jimpoi ka appointment don uwe ubakam karau ne kawe ka kam karau henre baro arngut kidon haka saindur ka jongoble namar ublehi ula saindur ya ka poi ka appointment badu ublehi ula omlong baba ubriu usa marwe bad kataka mod uble ula seng ya ka poi ka appointment da ka jingit bad ka jingisene bad ka saindur ka bakuit ka jongu habalong kumda ka poi ka appointment baro kalong ka bakuit bad kano ka jingle parsha ya kane ka saindur ka jongu ble kalong ka pop klim bad kano ka jingade habar kane kalong ka pop klim henre ni sauturu habangi kren shapanga pop klim haka shipo hukum don artilliki hukum kabakadau shapanga nega jinkoi ship hukum ba hindriyo bad hukum ba shipo ka kren shai kadar halor kane ka pang bad ka penshai shushu yangi kano ka jinyade parsha ya ka jinkoi jangka met kalong ka pop klim katkum ka jingikai ka bahyar pateng na kipate menjongi ngila sauto wat ya ka jingshong ka parashinrang ne kano ka jingshong ka kabar kane ka sacrament kalong ka pop klim kumjuru ki bru ki pinhun yalade ha ka met chongki kalongru pop klim kadon bon ge jingikai ka babatai shushu halor kane ge jingikai jongu jisu nangda habangi puson ya ka benda ba ar ka bau jisu on kino ki briu ki kwa brai ha ka donud kila klim ha ka donud ha ga jingmod badu jisu on kino ki briu ki pet ya ki weda ki kemat da ka jingkwa brai kila klim lupa kabamod jisu udang penshai shushu yangi baleng idon kam yakam met baleng idon kamro yakam ensiam hanni ujisu u pinkordor shushu yaka jingdumu jangka jingshonka shomman bad kumjuru yaka jingkordor jangka mensiam jangi ujisu ong lada ni pindon kam bakala yakam met jangi ka pin kalong ka daw jonga jingsha le ben ya ka mensiam jongi ni tomet ya ka mensiam ka jingdumu jonga met jongi kalong penkre ya ka mensiam jongi baleng I don ka ne ka jinglong jonga do bale na marba ka yarap yangi ban penjana ya ka mensiam ladaka do jongi ladaka met jongi kam yarap yakane ka pang ban pen kuit bat penjana ya ka mensiam jongi ka don ka jingma ya kum kita ki brio bale ka jingma ka long kin ngop ha ka dujok kin poi sha ka dujok ka jimpen kantang ya ka met bat ka jingim ka ba kuit ha ka met ka long shisha ka jingyarap yangi ban poi sha bening lada ka medjongi kam yarap yangi ki yarap ya ka mensiam jongi ban poi shabeneng kadon ka jingma ya kum kita ki brio hakane ka juk ka ba menda ni stang ban yo I bon ki brio ki kindiu buram hadu kata ya ka medjongi bad kila pinpo ya ka mensiam don bon ki brio ki im na ka benda ka do na ka benda ka met bad bon ki brio ki kindi buram ya ka met ha ka ba ki leben ya ka mensiam bad halor kum kita ki jingikai ujisu wanra ya ka jingikai ka ba kam koit ban ong lada ka don kano ka benda ka ba kinyot ya ka mensiam pide ban sumar ba namar bale kan sa penmen saw yapi ka penjen jar yapi ka penjot yapi hadu kata
pinpoy siya kadujok. Nangda ya kabinda kabalayo Jesu ong kapop kelim kalong kapop kelim ya baru ki beriu ki bab ya pelai tengah. Kino ki beriu bastang banong ngamla ban yadeshu bat kane uni beriu kane ka beriu ki kirai ban ya pelai tengah. Bad kata ke jimpelai tengah Jesu ong kalong kapop kelim. Don bon ke beriu minda ki atainia halor kane. Don bon ke beriu ki pengsania kane. Henry katkom ke jingi kai jongu Jesu jing palai tengaru kalong kawe ke rukam klaim. Bale u Jesu bu ya kane ke jingi kai. U Jesu ukwa ban kindi buram ya ke mensiam u beriu. U Jesu ukwa ban kindi buram ya ke jinglong u bele hapo jongi. Kenamba ngi baro ngi yaburam markel yang habangi don ki ingasem kade bandon ke jingya buram markel yang hapedeng jong utenga bat katenga kramba kinyat tre shitam kinyat tre lang hadu kata ban sumar ya ke ne ka saindur ke jongo bole ke jingi jongo bole ke jingisne jongo bole jingkoi jongo bole haki ingasem kano ke kam kabab yapin pelai nakane ke jingade badu bale kalong ka pop badu jisuang ni haben shim kia ya kane ka kam bad ngide ben kitkli hapo jongi lada don kino ki benda kaba persha ya kane ka saindur bakuit jongu bale naga taka dau ko himmen ko para ngidon kam ben duai naga benda ki ingasem ngidon kam duai naga benda baro ki longo pa ngidon kam ben duai naga benda ban penne ya kane ka sakramen jingkun diu kurim bad ka poi men kalem kano ka jing tingit ne kano ka jingma ha kane ka jingade namar kano ka jingma ha lor kane ka jingkuit ka persha ia ka saindur jongo bale ka kata ya ka burom jongo bale tongin duai ha kane ki yukirish bakuit naga binda kane ka jinga halo jongi halar malle ki broyo halar malle ki kon samla halar malle ki kinna kalar malle ki longopa kanamba ngillong ki batte ya ka jingim badu bale omde ki ba pinpra ya ka jingim jisu ba it karku kardo yangi pensle yangi lemba kane ka jing penshai ka jame kanamba ngillong ki batte ya ka jingim te ya ki inga sem omde ba pinpra ya ka enyaro ya utrai Jesu Christ tongin playa ka jingate ka jongi ngangate ha ublay upa badon bor baro unong tao ka bening bad ka kendo bad ha u Jesu Christ ukon ba marwe jongu utrai jongi ya ubala puna mensiam bakuit ya ubala kana ka Maria teisoti ubala shale ben hapo upondios Pilatus la sana arpana yavu ula yap la tep yavu ula hiasha ki bayap hagasni ka balai ula mi patne ki bayap ula kiu shabening usong shakamon ublay upa badon bor baro nang da unwan pat ben bishari ki bayim bat ki bayap ngangit hau mensiam bakuit haka balang Catholic bakuit haka jingya silok ki rikuit haka jimap iki pop haka jimmi pat ka do haka jingim bam jikut amen Laispa anu pupra. Shimbo
to ya duai ko himen ko para ba ka jingknia jonga ba jumpi khalong ka ba priang hun hau ublei upa ba don bor ba ro To try to get ti jumpi. Nakabenta ka chingero ko puro ka teng chu. Ka jumtoy ni pa di ka balang ko chu ma ro ko we. ko blei me uba hakini gi jingtarwa ki bangila wanra minda mepsa daga jimbam bad me pendemai daga sakramen ye gi jingdon kam ki ba ar sertap jonga jait benriu to ai ngi karpat baga jingsa kaba ki ai kana kenyai don naga binda jongi la hakamet ne kamen siem da ukris utrai jongim Amen. utrai undon renka bat pim Ringkat to kindiu yala ki donut tongin aingu ya utrai ublei jongim dashisha kalonga ba shonghok bat ka bade kadeti jongi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinrad ko pa ba koit ko blei badan bor bat bam jikut namar wat lada memdon kam ya ka jingero jongi penban ka jing sngongu jongi kadehi ka jingai jame namar ki jingero jongi kempenyare ye ya ka jing krau jame Henry ki arab yangi naga binda ka jimpenim lemba utrai jongi Jesus Christ but kumda rengat bat kikin hundruai jongi angel ni aroy me but ni penbana da ka jing komen ko himen ko para hagane ga por ka baken tang tam tongin pin ri blei ya ka chingim changi tongin kar pharia men siam bakoit ban pen slay yangi daga baiti yala ka changi ingasem kam da me ki ingasem bala jot bala pra badon ga jing tomo ban ya jingai ban ya perlai ai ba ka bor jesu kanang sen shari ki baro kum juria baro ki basa jingai ki ba shanklan ba baro kin sautu ya ga jing kardor janga sain dur janga blei halo jangi dashisha melongo ba koit kotrai katamei jonga jing koit barrom namar katangi karpadi me to pen koit pen gandang yakini ki jing tarwajangi da ka ba pa eu men siam jame kum ga umje halo jangi bakin kalalong yangi kamet bagasna jangotrai jangi o Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngba ula pediang ya ka jingsha shitam ula shem ya upu bada ka baingu yame ula kedia yavu badula ai halage senran u ong to shem bato bam na kane pi baro na mar kane kalong ka medjanga ya ka bainaiti na ka benda jumpim Hakaju keru kamendala le bam ula shimya ka kuri bada ka baingo biang yame ula aya ka ahala ge senran u ong
Toshim batadina kanepi barok. Namar kane kalong kakuri janga snam janga. Janga jutang batimai bat bam chikut. Yakaben pen mi nakabenda jambi. Ba nakabenda ki babun. Nakabenda ka jimap yakipop. Taleya kane ban kan mau yangam. Kosnam bakardor jango Chris. Ta pen koid yangi. Pen koid yakamen siam hadim pen koid. Pen koid pen kaya ki bapangi bashitam. Yada yangi now bamen. Kajing maya jang kajing e. Namar kata ngi ki bapen mendaya ke jingi ambar ke jimi pa jungu ngi tarwa hame ko tra yo po janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da aing waidem namar melanyu yangi ki babit bania hakama jamme barban shakriya me da ka bas ngi varit ngi kar padia me bangi ki bayo benda hakamet bargas namu kris ngin long ki bela penya tele kawe da umen siem bakuin takan mau ko tra ya ka balang jamme kabala priyang hasatala ka parthe But the penjana yakaha jingir, Rengad Badu Francis Upaba Koi Jangi, O Bilbert Marvenu Bishop Jangi, but Baro killing dog but Kirinium. Takan Maulem Rogi Himen Kiparash in Rang but Kinde, Kibela Yutia Dakabakarmania Jimmy Pat, but Yabaro Kibela Kalat no Hagajingis ne Jamme, Top Dianyaki, Shagajing Shai Kakama Jamme, To is an Yangi Barangi Karpadiame, Barengad but Kamaria Tais or Tibakoi Kakami Jungoble. Ujosa bakudo korem janga, ke apostol bakoid, Francis disease bakoid, but baru ki recoid ke belapin sabaya me pateng la pateng. Nilongi babit ben yo ben dalem haga jingim bam jikut, but bangini ra but pindon buramia me, da ukonja me, u Jesu Christ. Davu lembadu badhavu. Kallang hamayu blayu pa badun bor, haka jingelong kaway jungamen sim bakoit, baro kaburam bat ka jingero, junom la junom. Amen. Kohimen ko para, tong induay kumba ujisu lahi kaya ng ibenduay, induay kerpang na kabinda kilonging long sem jungi, induay na kabinda baharo kiberon jingtumo, bante ya kilonging long sem kapatimay, induay na kabinda baharo kibawani ya retreat na duminda kasmi, Nagabinda baharo ki bedon hapadeng ki jing jinjar babun jahit ya ki inga seng ki bayam sosi halor ke jing klar jangi bayit batoin jangi kabala jia hakuway ba baharo ki niyo jinga eke jingar ko kopa jangim ba habene kalong ka bakuwi ka kateng jamme kanwan ka hima jamme kalong ka mon jamme hakindaw kumba habene to ayang iminda ka jimbam jangi ka bahala kasmi ba tamap yangi rengkang jangi kumbangi rogi map ikabeles niyo yangi Padia kang bukisa ka jimban shoy, and rate up light ingi nagabasiniyo. Top light ingi karpat ko try nagajing siniyo baro, hagajing spawn jamme, toy jing sug jing sign hagis ngi jangi, kanamba dagajing arab kajing isne jamme, ni light barabon akapop, but ngiyo jingedana gijing jinjar baro, katbangidang up kemelin di agajingerman bakoid, but gajing one pa jungunong penim jangi, u Jesu Christ. Namar kajambi kalong taima, kajambi kabod kabrong, jinong na jinong. Kotrai Jesu Christ meyu bela ong haki apostol jamme, kajing suk ngai happy, kajing suk janga nga ai happy. Wat pedigi pop jangi, Henrya kajingai janga balang jamme, bad haga jing spoon jamme, to ai hakai aga jing suk bat kajingat le kawai katkum gamon jamme, mami uba im bada basensha, junom la junom. Amen. Kajing sukotrai kandon barabo rengka bat pim. Dam ta kajing itu Christ tongin yang markelia.
Hakami ukun lambron jungo pale. Hakami ubakit na ka pop jungo prate. Sukato ka blakot shaka jinkawai jungo kun lambrod. Kamet berkesnam jungo Chris country ya shaka jingin.
barba me don rengkat bati hakane ka Eucharist bakuin pamela ai hangi ya ka met bagas nam bangindup bam indup de indup lam ka way bat me ko Jesu karko kardo yangi penjanai shushu yangi lembagane ka communion mensiam communion bakui ka bangile yo pediam menda Jesu bayet pen ko ya ka met ka pa jangi karko ya bauru ki himen ke para iba shimenda hagane ka mas online part hangi Jesu penjanai yaki pengandang yaki longing long sem jangi kamba me yaki inga sem baro ki ba pediang ya me hagane ke lepma lembagane ka mas bakui pen koit yaki ba pangi ba shito pen koit ben kya yaki karko kardo yaki ba rakhe ka sngi ka karko kardo yaki kon ki baran hapdeng yaksa karko kardo yaki ba one retreat ai baru ki nang yo jinga ege jingar ko ka jam melem bagane ka mas bakoi hallelujah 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 Jesu ki kendiu yaki baro shame me da pediang yaki ba pang baro hallelujah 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 la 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 to ngin ya duwai kumpa kane ka jimpediang ya ka communion bakui jame ko trai ka peni lupa ya ka jingyata le jangi ringai jame kumdaro to ai ba kan penmi ya uso jangi jingyata le ha ka balang jame da ukris utrai jangim amen utrai undon rengka bat pim play badon bor baro in karkoyepi upa barukon baro men sim bakoit ya lesuk ban pen bana ya ka kubar bha jang jingi du Chris da ka jingem ka jompi Yesamu Yahweh Chispa Samprusa En je roit eruit, Jezus Christus. Amen.